Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Ka Hynñiewtrep National Youth Front ha ka 6 tarik u Kyllalyngkot 2021 ka la pynhap pyrda noh ïa ka lympung ïalehkai football ïa kaba la tip kum ka Knockout Football Tournament da ka jingïakhun final kaba la long hapdeng ka kynhun ïalehkai jong ka Nongthymmai pyrshah ïa ka kynhun ïalehkai jong ka Lumberhing. Ha kane ka sngi la sakhi lang ruh da u General Secretary jong ka seng, u Bah Sadon Blah, uba la long kum u kongsan, ha ryngkat ka jingïadon lang jong u Bah Cornelius Laloo kum u symbud kongsan bad kiwei kiwei. Ha kane ka jingïakhun final, ka kynhun ïalehkai jong ka Nongthymmai kaba la lah ban pynliem noh ïa ka kynhun ïalehkai jong ka Lumberhing da 3 gol la 0 bad la ïoh ban khur ïa ka song pisa kaba 10,000 tyngka ryngkat lang bad ka trophy, katba ka Lumberhing kaba la wan ba ar ha kane ka jingïakhun final ka la ïoh khur ïa ka song pisa kaba 5,000 tyngka ryngkat ka trophy bad ki khusnam shimet kiba kynthup ïa ka nam Best Goalkeeper ba la ïoh rah da u Ritu Khongjoh bad ïa ka nam Man of the Match pat la ïoh rah da u Biangki Khongjoh. Nalor kiwei kiwei pat ki kam kiba ka seng ka hap ban shakri, ka jingpynkiew ka sport ka long ka shi bynta. Hooid, kum ka seng naduh ba la sdang haduh kine ki sngi, ki kam kiba kham kongsan jong ngi ka long ban peit ïa ka bha ka miat ka ri bad ka jaitbynriew, ka bha ka miat ki para doh ki para snam. La ka long ha u pud u sam, ka jingshah leh bor, jingshah thombor, ka jingshah knieh ïa ka kamai ka kajih, ka jingshah byrngem ki byrsit, ki para doh ki para snam kiba don ha ki border area, naduh na Block 1, Block 2, shaduh sha West Khasi Hills, shaduh sha Jaintia Hills. Ngi ba da ka jingeh suda. Dang mynne por ba ngi wan shane sha madan bad President jong ka Northern Region ngi dang ïakren. Mynta la dep kine ki kam ba la sdang snem thymmai, kum ka seng ngin ïatur bad ngin ïaleit tynruh noh ïa ka bynta kaba ïadei bad u pud u sam, khnang ba ki para doh ki para snam, ka khyndew ka shyiap jong ka ri bad ka jaitbynriew kan long kaba shngaiñ. Sa kawei ka bynta kaba nga kwah ban pashat ïa phi hangne, tang ki phang kiba kham kongsan ba ka jaitbynriew ka ïakynduh, kata ka long ka jingwan rung ka thep kita ki mynder ri sha kane ka ri ka jong ngi. Naduh 2013 ter ter haduh mynta, kum ki seng bhalang, kata ka KSU, ka FKJGP, ka HNYF bad ka IRPYF, ngi ïeng tylli ban dawa ïa kata ka jingpyntreikam noh ïa ka ILP hapoh Meghalaya. Hynrei kaba sngewsih ka long, haduh mynta ngim pat ïoh. Mynshem snem ka 9 tarik December, ka sur jong u paidbah jong ka jylla Meghalaya baroh kawei, ka sur jong u paidbah kaba paw kita ki nongmihkhmat kiba ngi la jied ban long MLA, baroh 60 ngut ki la ong ba ki donkam ïa ka ILP, ki la shim ïa kata ka resolution. Hynrei kaba sngewsih ba ka long ba ka sorkar India haduh mynta kam shym la burom ïa kata ka resolution. Te mynta ngan pashat ïa phi ba long kiba la pynkhreh kum ki samla, kum ki dkhot jong ka jaitbynriew, ba ha une u snem kan da long sa kumno kumno ruh, ngi kum ki seng bhalang ngin pynjur ka jingïakhih tad haduh ba ka sorkar India kan mynjur ban ai ïa ngi ïa kata ka Inner Line Permit. Kan dei ka lynti kaba eh, hynrei kam dei ka lynti kaba lah long, kaba ym lah ban long. Lada ngi ïakren ïa ka jingwan rung ka thep ki mynder ri sha kane ka jylla ka jong ngi, na ka liang jong ngi saw seng ngi la lah ban pynbor ïa ka sorkar ba kan pyndep noh ïa kata ka entry exit point hapoh Phawarmer, ïa kaba ka sorkar ka la dep. Bad ka jingthmu hangto ka long ban teh lakam, ban check ki kot ki sla ïa ki jingdonkam jong ki jingwan rung kita ki mynder ri sha kane ka jylla jong ngi. Hynrei sngewsih ban ong ïa phi pat ba wat ïa kata ka bynta kaba ka sorkar ka la leh, ki seng bhalang ki la dawa ïa kata, ki don ki nonglei kiba byrngem ban ai da ka PIL ïa kum kata ka jingcheck ki kot ki sla kita ki mynder ri kiba wan sha kane ka jylla ka jong ngi. Nongshong shnong ngin don kata ka jingkitkhlieh na ka bynta ban kyntiew ïa ka bha ka miat ïa ka roi ka par hapoh ka dong ka thaiñ, ha ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei. Te ha kane ka por ngam kwah ban kren shibun ki kyntien, hynrei kaei kaba nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka seng ka long ba ka la pynlong ïa kane ka tournament. Bun sien ha kane, ha kine ki sngi kiba mynta, nga ong ïa phi ba bun na ki khun samla jong ngi ki la jot ka jingim, ki la poi sha ka jingjot, ka daw kaba la pynlong ïa ki ka long ba ki la ngop ha ka kiad, ki la ngop ha ki drugs. Te nga nud ban ong ha kane ka por, nga ong shabash HNYF Baghmara Unit, kumjuh ruh ïa ka Northern Region, ba phi la pynlong ïa kum kane ka tournament. Namar ka jingpynlong jong phi ïa kum kane ka tournament ka dei ka jingai mynsiem ïa ki khun samla. Bun ki khun samla kiba la ïaid lait, kiba la ngop ha ki jingdih kiba sniew. Lehse lada ka phi pynlong kum kine ki tournament, haba ki involve ha ki sport, ki klet noh ïa ki jingdih ba sniew kum ka kiad, kum u drug. Ka long kaei kaei kaba sngewsih, ko para doh para snam. Bun sien ki kmie ki kpa jong ngi haba ki thiah mynmiet ha la ïing, ka jhieh ka syngkien khlieh. Kaei ka daw kaba la pynlong ba ka jhieh ka syngkien khlieh? Ka daw ka long ba u khun jong ki u la ngop ha drug, u khun jong ki u la ngop ha ka kiad. Te hato kumno kein ngi lah ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew lada ki khun samla jong ngi ki ngop ha ka kiad, lada ki khun samla jong ngi ki ngop ha ki drugs? Ka jaitbynriew jong ngi kan ym poi shuh sha shaei. Te nga ai khublei ïa kine ki seng, naduh ka seng HNYF, ka seng KSU, RBF, FKJGP, na ka por sha ka por ki khun pyrshah ïa ka jingwan jong ki mynder. Phi i ha kine ki sngi ki mynder ki la phrung khlieh ha ki kam ki jam ha baroh ki liang. Lada ma ngi ki khun samla, ki para doh para snam lane ki jaitbynriew Khasi ngim kyndit bynriew, shaei kein ka lawei jong ka jaitbynriew jong ngi? Mynta ngi kren ngin ïa beh dkhar, ngin ïa beh dkhar, kam don jingmut. Lada ki khun samla jong ngi ki thiah hapoh surok, lada ki khun samla jong ngi ki ngop ha drugs, ki ngop ha kiad, kam don jingmut. Te kaei kaba nga sngewkmen ha kane ka por ka long ba lada ka seng ka lah ban pynlong kum kine ki tournament, ka long ka jingai mynsiem ïa shibun bah ki khun samla ba kin lait na ka tyrsim jong drugs, ba kin lait na ka tyrsim jong ka kiad. Lada ki la lait tang na drugs bad ka kiad, ka jaitbynriew jong ngi kan im, kan khlaiñ. Te namar kata ha kane ka por nga kyntu naduh ki kmie ki kpa, ki khun samla, to long kiba husiar. Namar ha kine ki sngi kiba mynta u drugs um rung tang ha ki jaka sor, u la rung shaduh ki shnong nongkyndong. Lada ngim kyndit bynriew, kan poi ka por ba ki khun samla jong ngi kin ngop ha ka drugs. Lada ki la ngop ha ki drugs, mano pat ban ïakhun ïa ka jaitbynriew jong ngi? Te na kata ka daw nga kyntu ïa phi, ko ki longkmie ki longkpa, ki khun samla, to ngin don kawei ka mynsiem ban ïatrei na ka bynta ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew.